Buncin habang ikran deketin English, haki jingïalang ha office, haki presentation, haki conference, bat kumta terter. Ngisngo baka jingkren jungi kadon ka jingduna. Ki kentin ki bangi penon kam ki sngo senlar, lani ki long simple. Ti ke ingi la ban le ban kampen sngo tenat ya ka jingkren jungi. Ban pen sngo tenat ya ka jingkren jungi ngin haban nang kumno ban sedang, ban beteng, ban penkut ya ka jingkren. Kumno borok apa yang subhai pi ya ka YouTube channel junga English with Rudy. Ban mentakas ngi ngin yo jingkai halor ka public speaking. Pada kani ka video ngin yo jingkai halor kumno ban sedang ya ka public speech. Hagi video ki bangan sa sinapat ngan seperti pi kumno ban beteng bat kumno ban penkut ya ka jingkren. Ti senang ipe ka YouTube channel junga bawa nung klat ban subscribe ka channel junga. Ti aling ini sedang no ika jingkai halor ka public speech bat kumno ban sedang ya ka jingkren jopi. Hakani ka jinghikai ngin pej hendriu tu likinuksa ki bedei bat kumno ban sedang ya ka speech ka jongpi haki jingïalang baper kum ki kenja family reunions lani ki religious services nang tapat kum ki business conference ki workshops ki awareness campaigns like ni kiniru ki don kinuksa halor ki jingïalang kum ki cultural festivals nang tapat kum ki community meetings ki cultural performances nang ta ki bakham kongsan ki long kum ki award ceremonies bat ki government functions. Aling ini page shwa kanuksa baningkong. Kani kanuksa ka baningkong kalong ka jingsedang ka speech ka bangi jupunon kam barabor. Aling ini page. Good morning, esteemed guests. Ngilaro banong. Good morning, honored dignitaries. Lani. Good morning, ladies and gentlemen. Kani ka jingsedang kalong ka ba common bah. To mentapan ini page kumno ban sedang ka jingkren. Habang idon haki jingïalang kum ki family reunions or celebrations lani ki religious ceremonies or services. Habang isdang idibon ong kumni. I extend a warm and gracious welcome to each and every one of you gathered here for hang nipat pinpendap ya kekerteng jong ka jingïalang jong pi. Let's say for the family reunion, for the golden jubilee celebration of our church. To mentapat ngin pej sa kaway pat kanuksa halor kumno ban sedang ke jingïalang kabay day bat ki business conference lani ki trade show ki forum ki workshop bat ki awareness campaigns. Tong ini pet kumno ban sedang. Greetings to our esteemed guests, partners and fellow enthusiasts who have graciously joined us for hangirup pendap yaki kerteng jongki jingïalang. To alipat mentangin page kumno ban kren habangi dan haki jingïalang kum ki cultural festivals lani ki community events bat ki anniversary celebrations. Ngin sedang da kabaong kumni esteemed members of the audience. It is a pleasure to stand before you on this significant day lani on this joyous day. To ali mentangin jam sekhmat ngin page sa kanuksa kabay day baka jingïalang kum ki community gatherings lani ki town hall meetings but ki cultural performances lani ki art exhibitions. Ngin sedang da kabaong kumni ladies and gentlemen, friends and supporters, thank you for joining us on this memorable morning lani memorable afternoon lani memorable evening. To mentapat ngin page sa kanuksa kaban riu kabay day bagi jingïalang kum ki conference ki seminars ki award ceremonies ki government lani diplomatic functions. Kani let's see kalong kaba don kam tam na kabenta ki brio ki bahap kren hakini ki kenja jingïalang. To mentang ipek kumno sedang ki speech hakum kini ki jingïalang. Honored guests, respected colleagues and distinguished participants, I welcome you all to this hangnipan ngin pendap ya kerteng jongka occasion lani ka event. Hangning ko aban kedaw ba hakajaka banong distinguished participants pilar banong distinguished members bat kum ta teter. Syua ban penkut ngakwa ban penken mau ya pi ba yakini ki jing sedang pila ban penkela kat kum ka jing don kam jong pi mdon kam badabut thik pathik kum bangala tho mga hakini kinuksa ken mau bakini ki long tang kinuksa bat ki samples bat yakini la ban penkela hakarukom ka ba pi don kam ma pi. Syua ban penkut ngakwa ban sam sha pi lightly ki tips ki ba pi de ban ken mau haba pi ai ya ka speech. Ketip ka beningkong kalong prepare your speech lani pen kret lepa thok lepa ya ka speech ka jong pi bat pen bet ya ka bet yo don kinu kenja jing bakla kum ki grammar mistakes lani ki spelling mistakes. Ketip ka ba arpat kalong kum ni haba pi kren da ka jing shit rehem pidi ban kren da ka sur ka ba he bat
da ka jing sngo kmen bat ka jing sngo shungshit. Katip ka balai. Yale ban practice kat bala shuwa bapin ai ka speech ki jong phi. Kani shisha kalong ka padon kam bahan namar teng ngiklat no eke ka bangi di ban kren bat ha ka speech jongi kawan ka jing thut. To mentang singi tangkat ni ki jing hikai sumapan pe ya ka jing hikai halor ka public speech ka baar ka bangan sapen mi ha kini ki singi banwan. Tipi sungo kumno halor kani ka video. Sungo babon bo ike jing sungo jong phi ha ki comments room bawa num klat no subscribe ka channel jonga. Mentang singi tangkat ni kublish bon ngisai kendopat.